Warga Patisi TV. Ki noilam kesunjuk dorbar nyosnong ki baha Papua Karaj nongkrem jongka hima khairim haka arterik urisau araja pesan kila takran ting uba pinong rum dah boong ba udai basukami lidi kum skeptri kesnat rat tenring haka ji kran kila pathak bor haka snong wa menpat ribhoi district u chairman jong kesunjuk uba Noel Suber ulaong bakino ilam kesunjuk dorbar pelun nyosnong ki bakan thok kesnong lungse bat mau kendring kiba day kisnong kiba hap sha East Khasi Hills lembat kino yalam jong kisnong lum dengan wa menpat mau kuduk kerdeng bat lumret kidai kisnong kiba hap Ribhoi district pada hujuk opor lopen syai baya kino yalam kisnong hakini kisnong lajit hi daki pai ba nong kisnong hanrei om kumbalakam bat balakeno doba pinong rum ha ke social media kino ilam kesunjuk kila bitaru halor ke jingkam jong ba pinong rum ba barok ki jaka puta haka than kidai ki jaka karat hanrei lat nyok tang ki pentha ke ba ban ubala keduru ba ya ki jaka puta haka than omla ban ya dia thiet namar ba kidai ki jaka joka snat rat tendring kino ilam jong kesunjuk kila kentu ya ke Khasi Hills Autonomous District Council ba dius em ke hima khairim bat karat nongkrem ba kini kren sani halor ne kakam bala keno dau ba pinong rum kena ba kan omanra ya ke jengkulmar hadin habun por pemerintah rangkat kini di rambak senong jong kini nyu senong sekretari senong jong ini ketang kecuni ka ketang senong golong ka mau kering lungse ka habis pok is nang tawa mantai mau kuduk ka lum dengan ka lumret bat ka kerdeng ka habis pok ka Ribhoi district ngiko pon pau sepi ki pai ba mantagas ni kolong halor kecing penmi utip jong upi nong rum ubadai napo ka snong tendring hagane kecing penmi jong kalong ba ong ba ngi dei tang kirang ba snong ki bosukam bat ki dei kirang ba snong ki bomdon bacit mana bat ki dei kirang ba snong ki ba le thombor ba ki de ke caka puta ngi ko wan pansya sipi ki pai ba matagas ni ba phide bantip ka snong chungi ngidei ki snong ki bapura nado ndain thai lada ngi ai ki chingkhen kalapoi shispa snam ya kene ki snong chungi baro nyu tuli ki snong lada ngi khanyi kene ka snong chungi ka banong kong tam ha kene ki rea chung nyu snong ka dei ki snong mogun ring ka bawan ka banong kong ka snong te halor ka nong rim ngi kwa kon pensyai spi ke pai ba bagi rang ba snong chung ini nyu snong baro nyu tuli gi snong la chet bat la thong da ki pai ba nong snong la ka chong snong ka ba mun ila dei gi rang ba snong gi pura bat kila la ban trei kam snong kam thau na dong sedong kum ba phiu i kum ne ni ka yin ka pengidon menta kemut leng ba ka mati mat chat jong gi rang ba snong Pimdai ban sung pari kata apa iba. Pimdai ban ping ko tempan. Ya kane kacingkran jong kibreu ki banabar. Nganut ban ong hang ne manta. Ka kerteng jonga ngadei uba Noel Sumer bat ngadei ru Usherman jong kenyu senong. Bala thung da kini ki nyu senong ki pai ba jong nyu senong. Kumta ngayalam kini ki pai ba. Jong kenyu senong ha gasuk kasan ha kecing yai baik yai renti bat yiki kam senong kam thau barok la kecong senong ngala ailat ha kirang ba senong la kecong kini nyu senong bakin penyai yaki kendo ki siap yaki de ke kat baki don kam haba ke senong ke don kam nagaleng jonga kum Usherman chung nyu senong ngapet yaka suk kasan ke bahaga met jong kin nyu senong lada kin nyu senong ki don gano kicing ngi don kam bani trelang bat ki pha lang ye ke senong kam chuki bangan bisyar bat pet bani eki ha ka bay dai bat upi nong rum sungun ai bo plekan rat bau ong
bangade usketri jong kasnat raj henrei une udai usketri snat raj ubadai ubatang sukam henrei om don usketri snat raj bat om don sodar raj hagane ka nyusnong cungi bat hagane ka snat raj tenring ka bau om hadu ka mata ngimpat yui yau ta sodar raj lene usketri snat raj te halor kane ngila ban penrem cur menta ba sepi ki pai ba phimdai ban smoper ba phimdai ban ting ban sme ye ka ai ka ba la pensiat da orang ba snong chung nyu snong pihak ban ko ngo i kata ton kong ngai ku blei phi ki press bet ki media ki bala platform ban ye kendu ban ngi ha ga jing don kam go jingi ngi khot i phi mat philowan kumne ka jing thumu kolong bangi ai ka jing pensai ka badon kam na ka liang jong ka senjuk dorbar pelun yo snong ka bakan thup ye kitu ki nyau tuli ki snong ki bala jer kerteng dau serman te ka kerteng junga kolong ba penskam lang so tun ngadai orang ba snong lum dingan ada juk oporo mobile serman jong ka senjuk dorbar pelun yo snong ka jing thumu jongi bani kendu bat phi press sakne ko por kolong ban ai ke jing pensyai bat ha ke juk por ke jing penrem ya ka khubor ke balami ha ke ni ga sintho ding ke bala dep na wei breu u bana tenring u ba kerteng pinong rum bala tho ak tu ko khubor pen pau kerteng pinong rum phi ki don artli kimat ki ba ngi don kam ban pensyai pai ba kabala kentho jur yang i kinong song snong bat kumju kinong ilam snong sakini ki than ki jongi hashoban stang hashoban poi sakini ko phang ngasudon ban mat phang khandia hi kini kin jong snong kabakan thup ka snong lumdingan ka banga ngasim ngalong kumunong ilam jong snong lumdingan kala dai ka snong ka bapura nadu mendai menthai bomla suban len kalapau haki sensos jong India ke sorkar jela kala itu ya ke jing long snong jong ke nega snong lum dingan ban habang isyong snong hangta haki na pedeng jong ki pai ba nang song snong nga snong komen ru sibun pen paru ke jing snongo bagi pai ba nang song snong ki jit yang ban long urang ba snong rang ba snong ko bomot uba pek uba khmi ya ka bhagamiat jo snong batru ban bu baik bu renti ya ka kom sensar khadar ha kalong snong kolong thau te kat bala ngile ban penwan dur ya kalong snong long thau ban snong tunat ba ka snong ka thau kalong ko bijaj baik ya renti ki pai ba nong snong ki imsuk ki imsan ha ka jing pek jing khmi jong ki nong ilam snong om tang ha kalum dingan bat ki wei ru ki snong ki bodon hapok senjuk ta preng kade ka jing song suk song san yo ginong song snong kadon ka jing penting ko tempan ka ba penmi lengba ka khubor kumbang ong no besdang hagane ka tiyo ko beldep ba hana mangi kirang ba snong ngidai ki besukam hi omdai bejit ki pajba tenai don bat pensai pajba ngidai be kirang ba snong ki bala jet bat pen kubor dau pajba nang song snong jong ka snong halaki snong ki snong nalor ka jing jet jong pajba la ituro yengi daki bor ki bhalor kata daga district council kali itho yengi kum kirang ba snong na tau sim jong ki hima olai itho yengi da kirang yengi kum rong ba snong namar sisin sisnem ni jio ya ka notice ka sithi na sim jong ki hima bala address yangi kirang ba snong bangin lumngin lang yau senyang uben hei nagabenta kale niam kale rukom jong sim ha ying sat asmit tekum kinong song snong ru ngia buram mi kata ngi ju senyang malaga snem ba nagleng jong aku murum ba snong ru ngaju penpoi ya kata senyang sha office jong sim nagabenta ka jingdon kam jong hima takani ka penpau bau sim uitho yangi kum kirang ba snong banong ba ngilong kirang ba snong bu sukam hi kata kalong lamler kadai ka jingkren ka bomla ban pedang pat ka jingkren lapla
Tenamar kata kedau ki pajba kat ki bi sngo ya ketika kubor kim dai ban sngo pla bat kim dai ban sngo ortatin bat wat ki pajba nong snong hiru kim dai ban du men sim ya kane ban sngo thu bakla namar bagi jing shisha baro ki don ban sakhi ya kini ki tenamar kata kedau mangi ki nong lam snong jong kane ka senjuk hiuk snong ni dai ba ki rang ba snong ki ba mi habishit habashai haga jing pun kubor jong ki pajba nong snong tengim kwa baki weipat kin wan jit rang ba snong yingi nrai ga de ka kamram bat ka hok jong pajba nong snong jongi ban jit bat ban sei ya kinong yalam wei na pedang kinong snong ban long nong pej nong khmi hagi snong ki thau namar ka tang ya haga ne galti bat haga ne nong rim bat kumta ki kam ki jam baro ki yat bet ki yat ranti hadu mentah nangta kabaar kadang do jing kan tho ba kine ki snong ki badon syakine ki than kimla ban ya de ya thit ya ki jaka ku puta namar bakadai ke jakarat hablor jongkane ke benta ka basyai kedar kalong ba hapo ka snat right ring hidon bun teli ki snong ladom dei badon bun teli ki snong amla ban pelong snat right kino ki badon ke snat right kamut kapau ba ki don bun dei daga jing so lang jong bun teli ki snong sa pelong ya ki snat right lem kumta kamut ba tang si snong ban long snat right kanom la ban long tenang ne kapau ba ki ne ki nyok snong jong iru ki dei ki benta jong ke snat right ring te ladang idei ki benta jong snat right ring kabomot ya ka khendau ku siap ko badon hapo ke snat right ring dei ban don ka dorbar snat right kaban rai ya ki ek baro na ka benta ki rukom peniat ya ka khendau ku siap hapo ke snat right baro koi telada an su pediang tang jing ong jong riu simet baki ta ki jaka baro ki de snat right te kamot lada ka nongrim ying lada ka per ying lada ka plau ying lada ka perso per pai halum dingan kum kunuksa kadai ke jakarat ka per ying ka nongrim ying ka perso haten ring ru kadai ga jakarat namar bingidon lang hagaju ka snat right tenamar kata kadau ban penbet ya kar kombat kende bat siap dei menda don da ka dorbar snat right karai ke besai khnang bagi khun ki hajar kin tip bat kin nang ban buram ya kata ka an simet yakinu kinu khubor yakane dalele ngimla ban pedang bat hagaju ko poru ki pajba nong snong ki badon lagi jong ki jaka ki puta hagini ki snong gi jongi kim dei ban su pher yakane trei rengkat bat ki bor snong bat lada don kinu ki biyat laj na ka bor snong nagal yang snong ngimla ban kit khle lada ji ai ya ki jaka ki puta ga jongki kata ka de ki khubor ka basai kabang tua ban ai tahaga ju ku poru ku mengloong bayangi la itu nadu karat kata karat nong krem kidon ki klik jong karat nong krem ka snat rat tering ka hapa po karat nong krem hagarat nong krem kidon ki klik nong sensar ki bede ki bakrau nadu ki neru ki la itu yangi kum ka snong bat kirang bat snong bopura nang ta hadus imru ula tip bat itu yangi kum kirang bat snong bopura namar kata kadau ngi kerpat ru nagliang jong kidon ilmu snong nagam ta kejing bek kejing bha kejing renti ka sensar khadar baki pajba kinnom yo kulumar jingmot baki bor jong ka hima nakaliang ka office jong sim jong hima khairim untuk klar ban penbet bat ban penjanai bhai kani ka kam khnang ba kanombu jing ya ki pajba lang snong boro bat ha jo por nakaliang jong ka district council ka bapet ya ka riti ka dustur jong yu khasi ngi kerpat bakan simkhia ya kani ka kam ba kan yeslok badus im jok hima kumno ban penbet ban penwandur bha kumba kadai ban longkat kum gariti sensar jong kari India hi brokoi bat kat kum gariti gedustur jong khasi khara nadu ki kam hima ki kamraj ki kam snat raj bat ka kam snong kam thau namar balai ong kumta namar balada dei bang sulong snong menin mene sisnem marsnem kala bani keren kumta la ban ong kumta tenrei kajilong snong kala long dagi spa snem tenrei omdan batuklar menu nrei kane kajing wan punki jongki breu na tenring bade kala jia teng om tang menta
Haus nem arajar khat khandai. Kabaki breu na tenring kilowan ban syok ban dat ban bom ban pun mensau. Ya ki katu kat ne kinong mi khmat kinong yalam snong jong kini ki snong ki badon sya kini ki than. Tenrei ke jing thmu jong ki kalong. Ban pun mensau ban syok ban penting. Khnang ban yo ban kurup no ye ki jeka jing kinong snong sene. Tenrei ni don bok bakadon ka an ke bepek ye kata te kila syakem ha ketu kupor la syapen stom ka an but ka district administration kala penjeri ya ka kendon sispa sau pusau si RPC kamot ban tela kam ya ka syongsuk syongsan ha ka niga dong ki than ga jingi dai ina mar ka jing don jong ka kendon ka badang teng hadu menta na kata ka daw ki breu na tenring kimla bat kimnot ban shu yuk chat ban shu wan da ka tu ka juk kalanti ban pun mensau ban bom ban syok la ya da yangi da ka an tena mar kata ka daw namar ba kim snu yo alat shu ban le kumbale mensua namar kata kisumi kisukruhu hagi social media kum ularan tang ban penting pun sme ye ki pai ban song snong bat ya ki wei de ki ba pe ya ka tu kubor jong ki tena kata ka daw na kaliang jonga kumurong ba snong jong lumdingan nga kerpat jur ba kinong sung snong ki pai ba pin song suk song san kum ba julong bat ki bor bahalor jong ki hima ba ke konsil kin sale ya ga badon kam ngin ye ap ye kata bat nginget ba ki ai baro kin long ki bi yaj ba ya ti bat ka jing song suk song sangan kan ye ne esa hakine ki dong ki than ge jingi bat ka hok jong ni song snong kan ye long kum ba julong klem da sha kani ba sha thombor bat sha khnyat ben ha ki wei pat ki breu ki banabar ni don kam ya ga jingi trai rengkat namar kata ka daw ni kwa ban ni khmilen ti ba ki ai baro kin urlong ha kalanti ke bet ke babha khnang bagi khon ke jar bat ka pateng jong ki long den long jong ki long den ki jong i kin yo mat ya ke jing suk bat kin nang ban but ya ka rukom pnya ke bet ke babha na kam ta ka imlang salang hi baro ko wei tang ini kin tin bat tang ke ni ke jing pun syai ko ban pun syai ke ni ke por ngengai ai ku blai pi sai sin naglen jo senjuk he bro ko ai ke jing sekhilang jong kini ki rangba snong sketri snong ge badon baro an yau snong ni pun pau ge ni ke sur ba ki ai ke baro ki bla jia ki bla kren persya yang ki yau snong pat ba kim dai ban sngowi ai bat ki dai ban shim ya ge ni ke jing pun syai jong i bat ban yaj ban yetre rengkat hakikam baro bat ke snong bat ke dorbar snong bat ki rangba snong ge jong i. Hello everyone, this is Dr. Madan Kumar, working as an associate professor in Christian Medical College, Vellore, in Pediatric Respirology Department. My main treatment would be with pediatric lung disorders such as asthma, recurrent chest infection, and then recurrent cough. So the importance of this is if you diagnose it first and if you treat it properly, long term the child will have a normal life. If you are not going to treat the child properly, what happens is the quality of life of the child decreases. That is manifested like not studying properly, not playing properly, and not behaving properly. So when we try to treat these things, the respiratory infections properly, most of the times they get better and have a good quality of life. So I am here to screen the children who have respiratory problem. I will be available in Dr. H. Gordon's Robert Hospital from October 1 to October 15 between 10 to 1 p.m. Thank you.